ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Ka Joint Action Committee jong ka School ba North Eastern Hill University hadin ka jing beteng u Vice Chancellor u Professor Prabha Shankar Shukla ban yai long menti halor kimat jing dawa kala berten bahaga khatlai terik mentau benai kan sapelong biang da ka jing yakhi ba khamjur bha kani kalawan hadin bagi dekhot jong ka JAC ba kentup ya ki nong hikai jong ka School ba ki badon hakalama North Eastern Hill University Teachers Association lembat ki samla puli ki badon hakashatri North Eastern Hill University Students Union bad kinong tray kani ka School ba ya balatip kum ka North Eastern Hill University non-teaching staff hagasngi tho ding ka laitarik unai weng arhajar arpulai kila lek bandawa na u Vice Chancellor ba udai ban weng kamno mardor ya u Rohit Prasad kinong hikai kila pertashla ba u Vice Chancellor udai ban mi sabar bat ban weng kamno mardor ya u tei brio Henry Vice Chancellor Klamtre Satya ban mi sabar ban ula khot ya kit khot ka Joint Action Committee syagame jing kren kat ban nakaliang kinong hikai kila kentait mardor ya ka jing khot jong u VC haga jing kren bat kilat pathai khubor kinong hikai kila pentip ba ka Joint Action Committee haga khatlai tarik mentau benai naiwing kindang penjur syusyu ya ka jing yakhi bandawa wengkam bait mardor yau Rohit Prasad Hagani ka jinglang ya SM katuk anit liki rai ki ba kongsan kawai ningkonge ngi ong ba yoniu breu ba ila thung klem da don ka an ka kanun ba de ban thung kam pa nihu ula thung udon kam ban weng wood kumang ilabo ude ladau ka ban kren ban ngi u hapen i sai ngi ka termination letter ne ka removal ka city bal aweng i inaka kam haing handai ngitip yo breu ngi la pen mi nang ne ngathai ta kan no la pet handai ngi kwap ui nama dau pen pi ngi da ka city pen pau ba ula bakla Hadir kata kabar pada bangila rai mentaka sengi ba kapisa ba ula siu tulobi nyopusan hajar Sabhotingka plus lipo persen dia kat kumka benai Julai arza alpoar batka quarter bagi ai kata ka tulop ni depan siwe naka plajong i namar ka deka pisa nihu ila pendon kam bakla idon kam basina undi naka pisa nihu I hapsein naka tulop jong i pa in ui ba lada pi pendon kam bakla ka pisa nihu ngi kum ka jack ngi kum ki seng ki badon hapon nihu ginia banjur ngin ong bai ba pi depan siwe naka plajong pi nawa pim don hap pendon kam bakla ka pisa jong nihu kabalai bangi lara hang ne namar ngi iba ka ki jingda ka jack menta ka la de ka tang kowe ka kunhon ka baya kun ye ki jing dawa jong bor lai li giseng ni husu ni huta ba ni hunsan na kowe ka Porsche kowe por ngila ai ki demands but deadline menta namar ngila ye kun bai kum kowe ka kunhon ngila ya merge lang ngila ya subsum ba ki demand bar kho jong ni giseng bat ka deadline haka jack tamut kuno ka deadline ba ki ai nama ka deadline ba ai ka jack ka kut jisham menta ka me Tamut hak ni kata yo ban namangi don ki program jeng kena ngim kwa ban thut kata takadau haka khatlai tarik kan sedang ka jingya khi ka bajur hang ni ngil arai ru taka chisur ngil arai ba ngi kum ka seng ngi kum ka jack nginya pen panchu ngilang pen klanya kan jing khi jongi hado bom ban sel ese sapoi ka por bangin pha I ban weng ban mi sendon nang ni namar haba ngi pe mata don kata ka jing kwa ban solve begini ki problem jongi ki ban ki jing jongi kat pap ngidang bo hai I ele ban pen pen der ba ya ka por ngamtip ka e ka daw hanrei ka kamba I sop ha ban le hanrei im kwa kumba ila le philai I haka academic council ka to ka emergent economic council ka ba deben le na ro bna august bangila jing tho ipen slam lai bana ipen thudi ki jing pule puthi jongi khana hanrei khaddo dai khot meeting haposting tang ladep rai ladep solve ka problem kumjo hi ka jingweng jong rohit ro jisa ka pasuk nama yo brief hila thung klam an klam interview jisa haposting ta phila ben la ban wen hanrei kwa ban weng kwa ban pen pau ba ula bakla ngitip ba don la chudu kumbai u je u rohit num wan chuane no hanrei kwa ban weng I ben nama dai weng in pau ba ila bakla kwa ban kubur ya kata nama u brief ula long ba so pala ula kumbang yang ten paneng ulong arrogant
ka ego jongi ka arrogance jongi ka lalong shaba palat ba imkwa tang men kubur ba ila bakla nama lari terminate tamun ila kubur ba ila bakla hanre mentaru ikwa berwan hangne hanre ikwa ben keren dan ka termination city hanre ngila de ong lada ka keren bat ngi pihak bon ra shaka city ba pila weng kam yone krem kata nginum tre ben keren kono kam kono ka demand ba ngila bo nginya khi be kumne ngmele man nai keren ba ingmele nginya khi be ngene wan be ingne na ko por sha ko por tamangin ban be ngidang pun khan dang pun jur be kene ka jingia khi jongi hado bangin yo kata ka thong jongi ka thong jong ka jingjop namar ki jingdawa jongi ka de ka jingdawa ke bakong sane lada pila pelang gini ki jingdawa lada ki labon palat sapoi ko ke sngi ka saplo lalong sisa kumta kene ka jing kana jongi ka jing kwa jongi ka jing thrang jongi uklam snga bor she kata menta kala pro sisa kan plo kan hek adana ya ka por namar da ka poi ka khalai tari jongi nu brai pin soi ka jingki ka ba khrau kan sedang nang ta ter ngin saya perkhat biang kunu ban le hado ban sapoi ka por lada chong be kumne chong sangem be kumne ban sing hab dawa be le se ba un hier shukino kata hanrei ngampat kwa ban omantan mai parai ha project le se ngindang ya hakata ka lain nabar kat kum ka jing pe jongi uni broi mat syempang ke eke sudo kum don treka hado la nut ba napo ka website jong kan ni hu la weng lut ki pdf file jong kan ni hu act statutes ordinance rules but regulation kabar depan don be hang tu nama dau shong buru na delhi ne napo us ne napo europe ude ban la ban download kan ni hu ka anjo kan ni hu ka long kumno ka act jong kan ni hu ka ong kumno weng namar u ai dau ba ki long outdated uang hanrei hot ka don ka tu kan ni liki ordinance ki balong out hanrei mdi por khai khamtam kan ni hu act but ka statutes pimla ban perkala la de pas da ka parliament na do 73 hadu mentak ne be kumjo hanrei yikitar uweng namar kwa bangi kum ki seng lane kum ki we ki no hikai lane gitu ki no hikai le se ki bala le chakut bakin yo ki jing tip ling ba gitu ki ordinance mangi don lane ki statutes pala sha la ki file case bakin num yo information re su tho u khen sting yang i umut ba ngim don ngi pade ki no hikai lane ki no chi system la download ba ba ki don na be ki pdf file la jong la download la don kam ngin sapon don kam ki hak no ko por han re ka jing ka jing bi jong ne u vice chancellor apo sha ka pot ba su tho ke udang le umut rai dala weng yegine na po website kalakut hari ngi don da ka kot ko bala de print ngi don ka kot ko ba blue ka ki ong ka nehu ka volume 1 volume 2 bala don na dong shoro na do 73 bagi nehu act ordinance bagi state hoy kinet ngi apen kala namar kat kum ka jup ya apen kala namar kat kum ka regulation ba wan na po UGC ngi hap pen kala ki jong han re ka ba bon balang hi kadang ne ba ka ba bon hi kadang ne ba thik ku mangi la de snaya kan nehu act statute thamtam nehu act ba statute lai pim la pen ki kreban bol de ban weng jisha han re ka jing weng jong u aida u pha ong yu to ba computer operator ba u aida ba ngin update nang tangin sa upload biang ngin sa pet kai hagini kisngi banwan kadeshan em han re ngi suba bet ba u la ngoma ba ki la tiblot iki anji kanun kini kin hikai la ni seng la shaikin wan kin ya target be nga kat kum ka ai nama yala de amlen mentrai krem an imat stunat bangi larangi kot ki anyong kan nihu lese stunat usngo ba ula rem hanre ngi ban be nama ngi mde ki bre ba bet nama ngi tip ka an ka kan ka don kum no kapon ni nama ngi adon ne jigi arfo arsan snem bor ka ki no hikale la bon bondang ki bala la fus nem hangne ngi su so kum no ka trekam hanre ka jingbe jong ni bre wandang arsne menta usngo kuma utip e mo tengin sa pni ka temana ka pot khamte ba mangi ne khamte ba mai nama ngi ka rule jong kan nihu ngi la bam london na ka koi ka por sa ko pro hanai une badang suwan ngam tharai chisen ru la de pule ka ye ki u shania ba ki staff jongi kat baki ong namar ngila i hakne ka UGC ka notification ba u kudo ka clause 9b u klem pule tang ha ka kudo ba shipo ba khatwe ha ka khatwe ka don kumno phi de ban thungkam you know the contractual ne permanent phi de ban da ka advertisement phi de ban da ka screening phi de ban da ka selection committee nang tamni tang ka selection committee ka don digi pongot ki don ki members jong ka selection committee vice chancellor de tang u chairman hande don ki expert hang to don ki dean ki head hande yakata ukrem pule nama ubriu ba lese sempang da pule nama ngimti uwan naka lese naka hindi medium laban ong nama da karan parang das ka pule ki kitem parang imarum sutu nama bon sen apa nge karan uang pe ngala ada pule dictionary ngala ada kelio judge ngala ada kelio ne ngala ada kelio te ka jingmu jong ka executive council ka dekum ta ka jingmu jong ka academic council long ta hanrei ngi pare ngi bala tre hang ne tip ka board jong ka executive council ka power and function jong ka executive council ka power and function jong ka academic council ka power and function jong vc ka u de ban le ka u ba umla ban le ya ka tangi tip ba lesi ngam tip lesi director la ban le ka bomon ngim tip hanrei ngi hapon ni hu dangi kwa ne ngim kwa ru ngim la ban ya la ya ka rule baladon ka rule thik pathik phi habot de na lembaga academic council ne lembaga executive council ni habot thik pathik namar ngi don lu ka university code
hang tong ngin habia tainia abiang kumno pila penia ya ke university takara mentah habadon chancellor nama haka university ko chancellor udah chairman chancellor la ban chair ya kata hatu ko vice chancellor hab jubab la don ki jing bakla khamtang haka liang ka khen ka dia la ka jing bakla kituru hab batai kumno pendan kam bakla ya kapisa te kata kan sawan haka university ko tamangina habaya chakmat ngin ban ben nginang punjur be kene jing si hadu bengin pen paus segi pai ba Selansar ka badan hapok ka jela jungi bahasa sabar jangan jela in penpa ba uni vice chancellor long fit man shang hang nega syuki han re pila thong la thong de i president of india i tingi buram ya kata namar ngim la le han re kajing ya khi jungi kan ya khamat le se kan sapoi ka por gin ong hia syuki no haba ula le kum ni ngathrai kum ka manakani nga kan ma bi kli kata jikli bangin ya thon am sai president india ngathai de ka por bangin tho ka detail report ngin ai kumno open khan ki an hakar liang ka thungkam thungjam kalong ka kong ka penya ya ka kam vice chancellor po nihu ngin ai ru ka copy ss of governor bangin batai thik pathik point to point ngin batai kumno unu vice chancellor ba pila thung na po president's office hanre wan hang ne po nihu open don kam bakla ya ka borjong vice chancellor ngathai kata ka de ka report bangin sna no ss ka singi baning kong singin ya how ingin ya sna ya ka report ban pha na president but copy governor jongi udah chief rector